Te hello paralok baroh. Kane ka dei ka first video jong nga ba nga leh react ïa kawei ka jingwai jong i Festerwell kaba kyrteng Ma Kyllaiñ, kaba la rwai ma i bad i Bah Genius Wanniang. Te ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga react, hynrei ka long nervous, wat nym sngew ei mo paralok. Te ïarkhie ma phi shatu. Namar dang dei first time da mo nga leh kumno. To ngin ïa sdang mo. Ai, si bait te o da la khai, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise, man pa we o phim la lai, o baroh ba phin dang kai, Ma Kyllaiñ ha ktei ba trai, bad ki lok wat ïa pyllait, khana haduh da chapai, rupam haw, khraw ne sky, ryngkat ryngkat kine la jai, ïaw ne te u dei u crush, mat ïa nga te sngewrong ba, tan ïa nga ngan pynjba, tyllup ïa nga hapoh na ba ngan paralok haduh da da. Mat ïa nga te sngewrong ba, ai tan ïa nga ngan pynjba, tyllup ïa nga hapoh na ba ngan paralok haduh da da. Ma Kyllaiñ u Ma Kyllaiñ, si ba ne o da la khai. Ma Kyllaiñ u Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise. Ma Kyllaiñ u Ma Kyllaiñ, si ba ne o da la khai. Ma Kyllaiñ u Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise. Chipum pat da sngewhun, arpum la tan patlun, laipum la u khmut beit pum, makrat wat ha kamra sup, bodyguard ha. Te paralok, une uba don shakhmat em, u trim bha ban shad te. Nga ruh nga kwah hi ban shad kum ma u, hynrei tip lah ne em lah re, tip shuh mo. Hynrei Festerwell ruh u trim bha ban rwai. Te peit sa i Bah Genius mo. U chai ne dum kyntait, o chang en lum, sambet, tat lait ka thnum, chait kam ha kyndor bitum, ei mat ïa nga tat sngewrong ba, tan ïa nga ngan pynjakwah, tyllup ïa nga hapoh na ba ngan paralok haduh da thiah, mat ïa nga tat sngewrong ba, tan ïa nga ngan pynjakwah, tyllup ïa nga hapoh na ba ngan paralok haduh da thiah, ei Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, si bait ne o da la khai, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, si bait ne o da la khai, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise, kyrteng palat ïa ka samla, phin kit kyndung hapoh pla, ha ka chit ngan long nongïada, ha ka khriat ngan ka chawla, chi sngai tat 10 tyngka, standard tat ar rukom sma, aram men pyndonkam bha, pynduh thiah ïa men leh ruma, ei mat ïa nga tat sngewrong ba, tan ïa nga ngan pynjakwah, tyllup ïa nga hapoh na ba ngan paralok haduh da thiah, mat ïa nga tat sngewrong ba, tan ïa nga ngan pynjakwah, tyllup ïa nga hapoh na ba ngan paralok haduh da thiah, ei Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, si bait ne o da la khai, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, si bait ne o da la khai, Ma Kyllaiñ o Ma Kyllaiñ, kyllaiñ bait wat ak surprise. Te paralok, ka jingrwai ka la kut. Te nga fan bha i Bah Festerwell namar i dei i rapper, te nga ruh nga dei i rapper. Te ka channel jong nga ka kyrteng Ribiri Lyngdoh. Te lada phi nyngkong ha kane ka channel jong nga, sngewbha share, like bad subscribe. Mo paralok, khublei phi paralok. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.